Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Executive Committee jong ka Voice of the People Party, kala Sospon yu MLA ka North Shillong Constituency uba Adelbert nongrum, kumurukhat ka Seng, Namar bola penken bat Ïaleh Pyrshah yakirukam penyat ka Seng. Hakashiti bala soy kerteng do Vice President ka VVP u Dr. Kara H. Chen, bala pha hak arpsau tarik ulaber, la thok bala Sospon no yu uba Adelbert, Namar bola dan keti hakikam ban Pyrshah ya ka Seng. Kajing weng yu uba Adelbert na ka Seng, kadikat kum kajing pensyong nong rim na kajing jubab jong u, ya ka show cause notice, bala pha ha u ka shitarik ulaber haja arpasan, Namar kajing dan keti jong u ban Pyrshah ya ka Seng. Ka Seng kala bishar banyak bha Namar ka jubab jong u ha ka jaka buun pediang ya ka Ïaleh Pyrshah penban. Ka Seng kala penpau ba kajing jubab jong u ya ka show cause notice, ka bala pha ka pen isu shu e kajing penken jong u ki kendan ka Seng, Namar ha ka jaka buun pediang Ïaleh Pyrshah penban. Kumta ada ka pensyong nong rim kat kum ka artikel kebalai jong ke kelas kebesan, keriti penyat jong ke Seng, kelas Sospon shwa yu kum udukhat ke Seng.